Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Man pen sang thu khampai ya ki patba khamtam ya ki Nongñiah banang song ya ka thuk katkom ka kandon shis ba khnai Saudi jo ka Motor Vehicle Amendment Act 2000 khandai ka Tnad Pulit jo ka West Khasi Hills kalami sha khamat ban sam ki kat Lyngkdop haringkat ki jingben sai sha ki Nongñiah ba unong song ya ka thuk ba bro argot kin haban kop ya ki helmet ya kini ka jingben sai ba jing sam ki kat Lyngkdop sha ki Nongñiah banong song thuk hasar nong stan ba iru ha ka sngi ba ar jong tayo ha ka ba DSP crime ka West Khasi Hills ba Orville Masar u second OC ka Tnad nong stan ba BP talang ki Pulit ka Tnad traffic jo ka nong stan haringkat ki khat ka VDP CNA kresim ya ka te benta Nongñiah traffic police Ngia penong ngoi ka awareness program ba nak bentai ni di Nongñiah Thuk Nongñiah scooter juga senong ni pon Nongñiah ba kindai ban kindai ya kindai helmet kinda song scooter kinda ya song seneng haban pong ni helmet because kani kalong compulsory kat kum ka kani ka section 194 D juga MV Act Motor Vehicle Act 194D thì nghe phần long cái tổ chức program này nằm bằng đồng lạc bằng punyi bảy ba kita banding helmet mentali kalau long pasti ban broadwood but pillion rider but rider bikin pang helmet thì kata ni kerja kerpat sih because ngiru hang ni po Nongñiah ni nak por kita ni kikis kita hilap bagi nak su nong ta kan kam dabun tan ki two wheel accidents tamba wala ka taru gara kinya baik kinya sapo especially sapo highway ni tai di ban mau ban pong la ka helmet kana makan don ban lajja kan uno ka jing ban saw yaki ne le yaki pillion rider chuki akapor ba yo don uno ka accident 4D to MV Act thì xem ki general section through jongka MV Act thì các công ka yung sa kin sa don ka dan kuna yaki thì mình đang là song yaki soba pin phong là helmet da kam yu thì mình sa fine